Ka jingpule na ka kitab Jingstad ka lynnong kaba 7, ka dkhot 22 ter ter bad ka lynnong kaba 8 ka dkhot 1. Nga la tip kaei kaba rieh bad kaei kaba paw. Naba ka jingstad ka nongai dur ïa kiei kiei baroh ka la hikai ïa nga. Ha ka don ka mynsiem kaba nang pyrkhat bad kaba khuid, kaba tang marwei, kaba bun syrtap, kaba kynja mynsiem, kaba khih lynter, kaba pnah ktien, bad ka bym don tngit, kaba tikna ïa ka bym lah ban pynsniew, kaba ïeit ïa kiei kiei kiba bha, kaba nep jingmut, bad kaba doh snieh, kaba sngur jinglong, bad kaba ïeit briew, kaba ïaineh, ka bym lah ban bakla, kaba pali jingmut, kaba don bor bah, kaba ïohi lut, bad kaba sam lyngba ïa ki mynsiem baroh kiba nang ban pyrkhat, kiba sngur, bad kiba khlem met ei ei. Ka jingstad ka kham sting jingkhih ban ïa kano kano ka jingkhih, namar ka long kaba sngur, ka tap khluk, bad ka sam lyngba ïa kiei kiei baroh. Ka long ka jynhaw mynsiem jong ka bor U Blei, bad ka dur pynpaw kaba sngur jong ka burom uba halor tam, te kumta ym don jingjakhlia kaban ïoh rung ha ka. Ka long ka jingphalang jong ka jingshai bymjukut, ka ïit khmih ba khlem thohbria jong ka bor U Blei, bad ka dur jong ka jingbha jong u. La ka long tang kawei pynban ka lah ban leh ïa kiei kiei baroh. La kam ju kylla ïalade, pynban ka pynthymmai ïa kiei kiei baroh ha man la ki pateng bynriew, ka phrung ha ki mynsiem bakhuid, bad ka pynlong ïa ki ki lok U Blei bad ki nongïathuhlypa. Ym don ei ei ba U Blei u kham ïeit ban ïa u briew uba im da ka jingstad. Namar ka kham bhabriew ban ïa ka sngi, bad ka palat liam ïa ki harakhlur baroh. Lada ïanujor bad ka jingshai dang lah ma ka shibun bah, namar ïa ka jingshai ka bud ka miet, hynrei ïa ka jingstad ym don jingsniew kaba lah ban jop. Ka piam donbor ïa ka pyrthei haduh, bad ka pynryntih bha ïa kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 119, ka dkhot 89 haduh 91, 130, 135 bad 175. Ka ktien jong me ko Trai ka bymjukut, kan neh skhem junom ha bneng. Ka jingshisha jong me ka sah pateng la pateng, ka skhem kum ka pyrthei ba me la thaw. Da ka rai jong me ka pyrthei ka neh haduh mynta, naba kiei kiei baroh ki shakri ïa me. Ka jingpynpaw ïa ka ktien jong me ka ai jingshai, ka ai jingshemphang ïa kiba shida. To phuh samrkhie halor u shakri jong me, bad to hikai ïa nga ïa ki riti niam jong me. Ai ngan im ban ïoh ïaroh ïa me. To ki rai bishar jong me kin ïarap ïa nga. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 20 haduh 25. Don ki Pharisi kiba la kylli ïa U Jisu lano kan wan ka hima U Blei. Ka jubab jong u ka long, ka hima U Blei kam wan ha ka rong ka rup ba i phi. Ym lah ban ong, peit kane hangne, ne katai hangtai, namar ka hima U Blei ka long hapoh jong phi. Nangta u la ong ha la ki synran, kan poi ka por haba phin kwah ban ïohi ïa kawei na ki sngi jong U Khun u briew, hynrei phin ym ïohi ïa ka. Yn don ki ban ong ha phi, peit hangne, ne peit hangtai, hynrei wat ïa mih ban leit peit. U Khun u briew ha ka sngi jong u, un long kum ka leilieh kaba thaba ha suiñ bneng, bad kaba pynshai ïa ka na shiliang sha shiliang. Hynrei u dei shuwa ban da shah shitom shibun, bad ban da shah kyntait ha ki briew jong ka juk mynta. Ka Gospel jong U Trai.